Ïa tip ba shuwa ki ip, ong bro ki ip, ki ip ba ïoh kamai ne. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement Ri War Mihngi Circle, ha ka 13 tarik u Rymphang 2024, ka la pynpaw ïa ka jingbitar jur halor ka jingjyllei ïa ka jingshalan tuh ïa ki marbam kumjuh ruh ïa ki masi bad ki muid sha ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki. Ka seng ka la pynpaw ruh ïa kane ka jingshalan be-aiñ la ïohi pleng pleng ba ki bor ba dei peit ki leh matlah halor kane ka jingkhaïi be-aiñ ïa kitei ki marbam bad ki masi ki muid. Ka seng HANM ka la phah ruh da ka jingthoh sha ka Sub Divisional Office Civil jong ka Pynursla Sub Division ba ka dei ban shim khia bad ban teh lakam mardor ïa katei ka jingleh ïa ki kam be-aiñ. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka seng HANM Ri War Mihngi Circle, u samla Shaibir Nongrum, u la ong ba ka seng ka byrngem ruh ban shim da ka sienjam kaba eh lada na ka liang ki bor ba dei peit kim shim khia ïa katei ka jingbthah jong ka seng. Ka HANM Ri War Mihngi Circle la shim da kawei ka sienjam ban phah da ka jingthoh sha ka SDO Civil Sub Division Pynursla lyngba ka jingjyllei palat ka jingkhaïi ïa ki marbam mardih, bad kynthup ïa ki shini, ïa ki piat, ïa ki ktung, ki dry fish kaba ngi ong, bad ki phan, bad kiwei kiwei de ki marbam mardih kiba ngi hapoh ka jylla ngi pyndonkam. Te ngi sngew ba kane ka jingïaid be-aiñ jong kine ki marbam mardih shapoh ka ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki ka la wanrah ïa ka jingkiew dor ïa ki marbam mardih hapoh ka jylla hi baroh kawei bad ka la ktah ruh ïa ki duk ki suk ïa ki ba bylla mynsngi bam da miet. Kane ka la wanrah ka jingjynjar ba bun ha kane ka jylla. Te ngi sngew ban pyndam jur ïa ka tnat ba dei peit kum ka Police Department, Custom bad kiwei kiwei. Ngi sngew ban ong ba haba ngi la shim ka sienjam ban mih shakhmat ban pyntip sha ki police, hynrei ngi la phone sha ki ban pyntip ba ki don kum kita ki jingkhaïi be-aiñ ïa kine ki marbam mardih. Hynrei ki police ki la kyntait mardor ba ka dei, ki la ong ruh ba ka dei ka kam jong ki custom. Hynrei ngi shu ong tang kane ba na ka liang ka seng lada kan ïai long ha kane ka rukom ngim banse ban mih shakhmat bad ban leh da kaba tyngeh khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew kan ïoh mad sa shisien ïa kata ka jingduna jong kita ki jingkiew dor jong marbam mardih shapoh ka jylla. Khnang ba ki baduk basuk ruh ki lah ban afford ban thied ïa kita ki jingdonkam ha ki ïing ki sem jong ki. Hynrei ha katkum ka jinglong mynta ha kine ki khyndiat snem kiba mynta shapoh Laitlyngkot ter ter ngi i la sahtah sahtang da kine ki kali kit muid kit masi, bad kine ki kali ba kit shini ba kit ïa kine ki piat ki ktung bad kiwei kiwei ki marbam mardih. Ngi sngew ban ong ba ki na ka liang jong ka aiñ ki leh aïu, ki don ki police hangne ka don ka police station Pynursla, kim lah ban teh lakam ïa kane ka jinglong jingman hato kam ktah mo kane ka jingkiew dor jong marbam mardih ïa ka jylla hi baroh kawei, kam ktah mo ïa ki paidbah jong ka thaiñ baduk basuk. Hooid, ki don kita kiba ïohnong wei arngut, ïoh lehse 1% na ka 100 ruh don kita kiba ïohnong. Te kita kiba ïohnong nga shu ong ba hangne ba ki lah ban dei tang kum kita ki nongtong um, ong u Mlung Soso Tham, ki dei ki nongtong um.